Pi angin ngabang ada UN bau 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 bayang api daka men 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 rasul lember ngelakin kecal ya lia lia kadon go jing right mai kata le ka bakam wal shisho kan te kata kerteng jong ta jing right kalong kabang ai kerteng kalong ngan khai ya uso yong pai kata ru kam de ka tin sne ma ngakar pat lupa ai phiki pat ba phim de ban su thu bakla halor kata ka kentien mar kata ka de ka tin snong jongi ma hak tin snong jongi ka baha parat kata te ka jing mod jong kata ka tin ngan khai uso jong pi kamon ngan kho ya uso jong pi te baling a thau ni jing right kalong ba kam de ka true story ne nga su thau kum to namar ba ka jing ka jingmot ka badan cylinder ni jing right kalong ba uting shop bat kapuron waktu ba ka actress ma kia kendo leng ba kata ka jing phai arab kho so jong kata ka kan thei ya utau shinrang ba de aktor kan phai arab kho so te hangta ka don ka connection ka ba klan ha bat kia so jing it sunan bat kia shong ya poi ya sa rang ka ngetek siapa nga ang alf you day